Kublai pi baro ngiptang sobai pi chakna kubo jungi ke bamenta lingba kana channel jungi kana kitiar. Ka Sorkar Asam men haka singisai jan jong tayo ke baladap la pelong ya ka jingilang hasri menta sankar deba kala Sestra International Auditorium Guwahati. Hakna jing pelong ya ka jingilang ka Sorkar Asam kala sam jingirap da song tingka ya ki dukhat barem jong ka senglena United Liberation Front of Assam ULFA lane Alpha. Bat jiki bayi ngasam jong niki erang barem jong ne kenhun king atiar kabal tip ka Alpha. Ya kena program laplong dak nat kampo ing jong ka jela Asam ha ka baw metrang ba ka jela Asam u Himanta Biswa Sharma ulapnya ya ka tege jingelang kum ukongsan ha ka jingedalang u Avinash P Joshi u balong additional chief secretary jong ka Sorkar Asam ke officer bat kiwe u Himanta Biswa Sharma kum kadak jong ka jingba ula Asam ya ka fixed deposit certificate ka bakot saulak tengka marwei sya ki praspa sat pa arngun ki dukhat barem jong ka Alpha lengba ka surrender kam rehabilitation scheme jong ka Sorkar India. Nalor kane ula Asam ya ka pisa ka balai lak tengka marwei sya ki saup sangut ki bala mensau ha ka jinge siat regat lang bar ka special package ka balai lak tengka na ka Sorkar Asam. La samru ya kepisa ke basan lak tengka marwei sya ki prangut ki riusimet ki plasya thombor warsipau lak marwei ki baying bahasam jong ki laipuengut ki dukhat joka Alpha ki belajar klub bar habak hing kelum lang baro ki dan kendai spa lai pendrengut ki belayo jingmentoi lengba kate ke rehabilitation scheme. Kana ka jingilang ka dega dak jong sipen I jong Sorkar Asam ya ka jing simkia ban wanra ya ka songsok songsan hapo ka jela harin baka Alpha kala soi ka memorandum of settlement MOS bat ka Sorkar India bat ka Sorkar Asam hak arpnai trik unno pra araja arpulai. Nak benta ki wei pat ki khobos ngobar khnyot subscribe nang pinyo ru kham kloi ya ki khobor ki bathmai na kana channel jongi kana kitiar.